khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongkyrshan u MDC ka seng BJP na Tura, u Bernard N Marak, ha ka janmiet sngi Balang ki la leh kmen hadien ba une u nongïalam u la lait na patok kaba don ha Tura. U Bernard u la mih noh na patok hadien ba ka ïing bishar ha Tura ka la ai jamin ïa u ha kaba ïadei bad kawei ka jingshah ujor ha ki pulit. Ki la don hynriew tylli ki jingujor pyrshah ïa u Bernard ba la ai da ki pulit ka West Garo Hills, hynrei u la ïoh jamin lut ha kine ki jingujor baroh. Ka jingai jamin ïa u Bernard ka long ruh ha ryngkat ki kyndon. Ha ka por ba u Bernard u la mih na patok, ki la don ki nongkyrshan kiba la wan shaw ïa u. Ka la don ruh ka jingpyrta bad ka jingthang ïa ki bom bula kum ka dak jong ka jingkmen. Haba kren hadien ba la lait na patok, u Bernard u la pynpaw ïa ka jingkmen ba u la lait na patok. U la ong ba ma u lem bad kiwei ki la duwai na ka bynta jong u, bad u la ai khublei ruh ïa ki nongïalam ka BJP. La ka jingshah kem ka jong u ka dei namar ki kam saiñ pyrthei. U Bernard u la ong ba ki jingshisha kin sa paw ha ki sngi bad ki por ban wan. U la ong ba ka ïing bishar bad ka aiñ kin sa leh ïa kaba dei ban leh. Ha kajuh ka por u la ong ba ka Meghalaya ka donkam ïa ka jingkylla na ka bynta ka jingbha. U la ong ruh ba un ïakhun beit ïa ka election MLA na South Tura pyrshah ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma, bad kane ka dei ka rai jong ki nongïalam ka seng. Bernard Marak! Bernard Marak! Bernard Marak! Bernard Marak! Bernard Marak! Bernard Marak! Attack ka song! Attack ka song! BJP! Attack ka song! Bernard Marak! Bernard Marak! Bernard Marak! Attack ka song! BJP! Suk ong aha, khusi ong aha. Maina deta somoi na cha Sakanjin biing achum, maina jio bos tong aha, yong na nang jachum. Inde ba jio ong aha, ikho nokko bang ikho ra chaka. Degi ia angni custody donga gimik, Nokbau biaha, mungsong bate, A·chik a·songni dingtanganina, aro A·chik a·songni tangduanina, ina biaha. Aro da·al an·ching nikna man·enga, kakhet pangnan chechelaia. Uni dingtang mancha da·alni salo anga Nokgipa Isolko mittelan baksana, an·chingni dingtang dingtang dilgiparang, mungsong bate an·chingni Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, aro an·chingni Honorable Home Minister Amit Shah ji, aro chingni party-ni dilgiparang, chingni National President JP Nadda, aro General Secretary Organization BL Santosh ji, chingni North East-ni in charge Ajay Jamwal ji, chingni Meghalaya-ni in charge Chuba Ao ji, aro Rituraj Sinha, Ernest Mawrie ji, aro L Hek, aro chingni Sanbor Shullai ji, aro pilak chingni party-ni dilgiparang, chingni party-o kam ka·enggipa manderang, aro angna chotchanggija bi·chakgipa sakantiko da·alo mittelna gita ska. Maina ia da·al jakite long·ani ming 28 case-ko angni kosako uamang list-ko mesokaha. Indiba da·alo